Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka Seng Samla jong ka shnong Nongspung, ha ka 25 tarik Kyllalyngkot ka la pynkut noh ïa ka taïew lehkmen jong ka, ha kaba u Bah Kennedy Khrim u la long kongsan. Ha ryngkat ka jingdon lang jong ka Kong Mercy Lyngdoh, u Acting Syiem ka Hima Nongspung, u Bah Kyntiew Borlang Syiem Lieh, u Acting Sordar u Bah W Marwein bad kiwei kiwei ki nongïalam shnong. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang jong Bah Kennedy u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba u la ïoh ïa kane ka lad ban ïadon bynta lang bad ki samla jong kane ka shnong na ka bynta ban ïalehkmen lang bad ki. U la kyntu ruh ïa ki samla ba kin long kiba trei shitom bad ban buh ïa ka thong ba kin poi shakhmat khamtam ha kane ka juk kaba mynta. Ha kane ka sngi la ai jingïarap ruh ïa ki riewtymmen jong ka shnong bad ruh ïa kiba don jingduna ha ki dkhot met, ha kaba ïa kine ki jingai sngewbha la noh synñiang da ka D Mercy Referral Centre. Ha kane ka sngi la pynïalehkai ruh bun jait ki jingïalehkai ïa ki samla jong ka shnong kiba kynthup ïa ka jingshad, ka jingïalehkai football, ka jingïakop thei bhabriew bad kiwei kiwei de ki jingïalehkai. Nga kynmaw ïa kawei ka jingthoh sanar, kaei kaba jia, uwei u nongdie balloon uba die ïa kine ki balloon gas. Ki balloon gas ka mut ki thep da kine ki helium gas, bad phi pyllait sha suiñ ka her. Namar kato ka helium gas ka sting bha. Te une u briew u die balloon u die hapoh park. U don kiba saw, kiba steng, ba jyrngam, ba blue, ba ïong, ba lieh, laiphew jait u don. U teh ha uto u kum gas. Bad man ka janmiet shuwa ba un leit phai noh sha ïing, u shait pyllait kawei ka balloon. Bad kata ka balloon ka her sha suiñ. U pyllait kawei ka balloon, nangta u leit noh. Sngi nyngkong u pyllait kaba jyrngam, sngi ba ar kaba saw, sngi ba lai kaba steng, nangta kaba blue, nangta kaba lieh, kumta ter ter. U don tang kawei ka balloon kaba ïong, kaba u teh hapdeng ba um ju pyllait. Um ju pyllait ïa kata. Te uwei u khynnah rit u kylli ïa uta u rangbah. U ong, mama, kane ka balloon kaba ïong, lada phi pyllait kan her sha suiñ. Uta u rangbah u ong, hep, kam dei ka rong jong ka balloon kaban pynher sha suiñ. Ka dei kaei kaba don hapoh kaba pynlong ïa ka balloon ban her sha suiñ. Ka mut kane. Ka jingmut jong kane kam dei namar ba kine ki khynnah samla Nongspung ki dei kiba bit ba biang, ki wan na ka ïing kaba riewspah, namar ki dei kiba nang ba stad. Nga i em. Bun na ki kim don kam don jam, bun na ki ki dei tang samla pule, bun na ki ki dei tang ki nongrep. Hynrei ka jingkylli ka jong ki, ka mynsiem kaba don hapoh jong ki, ka long ba ym dei ban biang tang ma ngi, dei ban khih, dei ban pynsngew shabar, dei ban pyni shabar. Na kata ka daw ki long kum kata ka balloon kaba don helium gas, ka her sha suiñ. Ki kwah ba ma ngi ruh ngin her, ngim dei ba ngin sah tang hangne. Na kata ka daw nga salute ïa ka Seng Samla Nongspung hapoh ka jingïalam jong Bah John bad kiwei kiwei ki rangbah. Nga ju ïohi u pynïaid da ka Bolero jong u, u kit khrui shi khrui ïa kine. Hapoh jingdon program hapoh Kyrshan na ka bynta ka football, ki dang ïaleh nyngkong ha ka second division. La ïathuh Bah John mynne. To ïa ba ngi mut ïaleh, nongkhie ïaleh shapoh. Ngi la ïa, ngan don ryngkat bad phi. Ki jop. Ki rung sha ka first division. Bad kumba ïathuh mynne ka first division ki rem noh semi final. Hynrei kim kynran de. Ïaleh ïalehkai sha Mawjrong. Ïaleh ïalehkai kylleng kylleng ïaleh ïalehkai. Bad nga don ryngkat bad ki. Te nga tweet lynti ba kane ka Seng Samla kan nang ïaid shakhmat. Nga kynmaw ha ka por ba long OC hapoh Mawngap, snem 2005 ne 2004, ngam kynmaw, tang ba dei kito ki snem. Kato ka jingmut ki samla ki wan sha nga ki ong, ngi dei na ka Seng Samla jong ka Hima Nongspung. Kam dei ka shnong, na ka Hima Nongspung. Nga kynmaw uwei na kita ki Bah Dan ba wan ïakynduh ïa nga. Ba mynta nga kylli ba la ong ba ka Seng Samla Hima Nongspung kam don shuh. Te ngam kwah ba ka Seng Samla Nongspung ruh ha kawei ka sngi kan ym don shuh. Hynrei kan nang bteng. Kine kiba mynta kin sa rangbah, kin sa long kpa, kin sa long kmie. Shim kine ki khynnah rit kin shimti. Ai ba ka shnong ka thik ka thik. Ngi ïohi ka jingsniew mynta kaba don ha khmat jingkhang jong ngi. Ngi phah skur ki khun sha sor. Tip ki leit ban pule ban minot, ne ki leh da kiwei pat ki kam kiba ktah ïa ka longbriew manbriew. Te hynrei kaei kaba donkam ka long ba ngi kum ki kmie ki kpa, bud dien ïa ki khun jong phi. Bud dien ïa ki khun jong phi. Ai laitluid ïa ki. Wat ai laitlang. Ngim dei ban ai laitlang ïa ki khun, hynrei ngi dei ban ai laitluid ïa ki. Katba phi lah, phi trei shitom, phi ïeng step, phi wan da miet. Phi leit sha lum, lada phi bam phi biang, lada phi biang phi biang, phi juki ïoh phi phong na sngi pat ri ban pynbiang ïa ki khun jong phi. Hynrei phim lah ban bud dien ïa ki ka lawei jong ki, kam dei kaba pynlang. Bud dien ïa ki khun jong phi. Ngi bieit ïa la jong, ngi kwah ba ki khun kin nang stad. Khlem nang khlem stad, khlem da pule, ngim lah ban trei shaphrang. Bad ka shnong jong ngi kan sah ha kine. Seng samla Nongspung to dang ïaid shaphrang, shaphrang jong ki lum nang jam. Ïa ki kam babha to dang ïaid bynni, katba ki dang mih ki sngi. Samla phi long burom ka shnong, burom ka jaitbynriew. Lawei ka lai to dang kiew, sha jong ki lum nang kiew. Ngi ai ka jingthap kti ïa baroh, ngi ai ka jingthap kti. Same flight, same room, the same hotel. That sounds fake, but this isn't true. Well,